Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. I Doctor Inda Keolin Kharbuli, MBBS, MD, DM Nephrology, i dei i doktor ba nyngkong eh ha ka jylla jong ngi, iba la pyntbit ïa lade ban sumar ïa kiba don jingshitom ha ki khyllai, ki bym lait um pynjhieh bha, kiba at ki kjat, bad kiba donkam ban leh dialysis. Wan ban ïakynduh ïa i ha Woodland Hospital, Dhankheti, Shillong, man la ka sngi naduh ka por 10 baje mynstep shaneng. Ki nongïalam jong ka seng saiñ pyrthei People's Democratic Front ha ka 4 tarik u Nailaber 2022 ka la jied ïa ki nongkitkam ba thymmai ha ka jingïalang kaba la long ha Mawkyrwat, South West Khasi Hills District, ha kaba la sakhi lang da ki nongïalam jong ka Central Body kiba kynthup ïa u Bah Dipshon Ryntathiang, u Bah Auspicious Lyngdoh Mawphlang, u Bah James Ban Basaiawmoit, u Bah Eliezer Chyne bad kiwei kiwei. Ha kane ka sngi la pynthymmai ruh ïa ki nongkitkam jong ka District Committee ka South West Khasi Hills District bad kumjuh ruh ïa ki nongkitkam jong ka Zonal Committee ka Mawkyrwat Constituency. Ha kaba ïadei bad ka District Committee, ka party ka la pynskhem ïa u Bah Kyntiew Borlang Nongsiej kum u President bad u Bah Kordor Khar Lyngdoh kum u General Secretary bad kiwei kiwei pat ki nongkitkam. Bad ha kaba ïadei bad ka Zonal Committee jong ka Mawkyrwat Constituency, ka party ka la pynskhem ïa u Bah Kordor Khar Lyngdoh kum u President bad u Bah Phaibor Lyngdoh Paliar kum u General Secretary, nalor kiwei kiwei pat ki nongkitkam kiba ha khmat. Bad naduh mynta ka sngi ngi long ki nongkitkam ba pura jong ka party. Ka party ka shaniah ha phi ba phin nang pynroi pynsan bad ruh ban nang pyntylun ïa ki kam jong ka party kumba la pynshet ha phi katkum ka riti treikam jong ka party. To U Blei Trai Kynrad un kyrkhu lang baroh ryngkat ïa phi ha ki por baroh. Katkum ka jingpynïaid. Katkum ka jingpynïaid. Jong ka seng. Jong ka seng. Bad ngan ym pynpaw. Bad ngan ym pynpaw. Ha kiwei pat. Ha kiwei pat. Ïa ki kam ïing. Ïa ki kam ïing. Jong ka seng. Jong ka seng. Nga pynskhem hangne ba naduh mynta ka sngi nga la long u dkhot bad u nongkitkam ba pura jong ka People's Democratic Front.